Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan Ramangi Hakerdog Ying Jongpi. Katkum ka RTI balalap daga Environment Coordination Committee jong ke elaka Sutengah. Laong bakidan hadu sapu pratli ki karkhana thang dawyong hapo ki elaka Sutengah ki balayo jingbit lingba ka single window agency. But na pedeng kitay hanyotli kidai ki bayo ya ka consent to operate but henryotli pan ki bayo ya ka consent to establish layatho do ba reading war badai legal advisor Environment Coordination Committee. Ikba plan lapat ba kini ki sapu pradli kini ki karkhana haden bakila yo ya ka SWA kila sedang no ban shna haden bakila shna ya ki karkhana ki jongki haden bakila sedang ro ban thang ya u deoyong but haden gatapat ya let sha ka pollution control board bakin apply ya ka CTE bat ka CTO. Shusho uliya thoru bakat kum ka RTI lalap baki karkhana ki bayo ye ki CTO ki balong kum ki stand alone unit ki badai ban jingai hadu 10 kilometer kawai hanrai ki tegi karkhana ko pat ki don shipotli hapo ka 10 kilometer bat donru ki badan harut surok PWD bad hapo ki chnong ki thau ki bayo ya ki CTO ini ki karkhana ko ki balayo ya ka CTO ba CTE kamtam ya ki CTO ini ki karkhana ya kata ka CTO ba kiyo namta jongka stand alone unit ka mo ki di bandon tang ka way hapo 10 kilometer ban ka ek ba kendit pat ba ki don hado chipeu bat ka ardli ni ki kok hapo 10 kilometer bat war ka taru arlai teli ki badon hapo ka cluster kemudian kane ka pollution board kadang IB ya ki CTO baki ngilap ru baki don kini ki bayo ya ki CTO ki badon hakisrok ludi bat ki badon hapo kishnong ti hakbade bat kani ki NOC baki agishnong ki don ki kok ki badon hapo hajan jong shang mopala hendai hadu montahi ka shnong mopala kade ka we na shnong ba shakta hadu kata ki badon na ki peutuli ki kok hasnda jong kani ki shnong baka Henry Kishnong kam tip bat kam jo ay kinu NOC habe de ko nadu sedang pada do menta te ban keno baka shnong na ni ki ramba shnong ki ay NOC ha ka bede bat kini ki kop kalong ka bamde bat ka bamla an pediang kum ba long kum ha kishnong la terki tlo mula meliang jarain ki de kishnong ki badan marjan Henry ki don le se ki don ki ramba shnong ki ba ay NOC na ka we kishnong Hendai ka ain lani ka rukom he kam yai kumta na ki deban yo ya ki NOC na ki tu shnong ka besakta baro hadin kata kila ban le ya ka dan kam ti ka ba ngilap ru ba kalong hadin ba haka artrik Julai i badai ban i officer bawan na ka pollution board ilawan ban inspect la dewan survey ngar ban hangta Henry lap ban ba baro bat shibun kili survey la ne page ki lap ban shibun ki bala la sedang ban pentre bat shibun ki bala snaru klem ki kor kesla Henry hado menta kam don kenu ka jing pensitom la ne ka punishment ke bihila kila ai yakini ki providers ki bala violence ya ka air and water act kat kum bala penshet ya ka bor ha ka state pollution board Ulo ong bakum gini ki karkhana kilong ki ba mabha ki ba hap hapo ka first schedule ka ain factory act ka babo ye ka rukam tray kam ha ka jingma ne ka hazardous process wad hadu ba ki nong tray ha ki karkhana ki hap ban yada bha yalade kum kini karkhana ngi tiba kilong ki ba mabha te kum ha ka factories act ki hap ha ka first schedule kemud ka ni ka kok ka hap ha ka hazardous process wat ya ki nong tre ba ka kompentre ro ki de ban ka hashwaban ay ki license jong kini ki eco factory ki de ban page ya ban shim ya ki extra precautionary measures namta jong ka miat ka ba jong ki nong tre hang to par ngi tibro ba ka nehi ka ko bat ki hab ha category bat ki long ki high risk ngila iya ki notification jong ki government na ka por sa ka por but nakata kadau ba dalelero ban pelong anya kini ko
kalong ka bamla pan pediang bat ka sarkar hi da ka let ka an kamla hi ban ai ya ki CTO la ni CDE la ni ban punya ya ni karkhana hapo ke la ka pe sagwer wat ya ki ni pla ba ki don ki order ki ba ong ba lada ki yo ya ki CTO ki de ba train no ya kam hendrai ka ni kalong ngam tip do ka no ka la ka jing ya nanti jong ki department ki ba per hendrai ka pum ka jing lab ka jongi long ki don sibun kita ki labs nane kita ki loopholes bahang neng tai nama ka government ni kadang duna ya ki an ki ba pentre nane ki ba penya ya ki ni ki kok nane ki long ye snyo ba ki don ki minister ki ba kan ba ki ong ba kimla ban khang ya no ban sna ya ki khana la da ki don ya ki kor ki ba biang andre hang ni hi long ni ki kum ki kun jong ge la ka ngimla ban peliang ya kum kata ka jing ong namar ki kok hi kede ki khana ki bama bat para ro ya ka jingjot bat ya ka bakta ya kan ya ka jingim ka jong ki bru na ne ki ba shom hajan jong ni ko margi tip ki kok pen mi ya ki jing ki air ki bama ki pen mi ya ki sulfur oxide ki pen mi ya ki carbon monoxide ki pen mi ya ka pen mi ya ka carbon dioxide bat ka ek bama ki pen mi ro ya kita ki zinc bat ki lead ki baher lang ba ki particles bat ki bala ban rung sha ki jingtung jingtep ki jongi bat ne sha ki bam ki jongi bat sha ka bat ka haba ki niki kop hi ki wan bat ki panjabo rum de tang ya kal air panjabo ya ki ya ki wa bat kunjuru ya ki bam ya ka di ki jong ki breu namar ki breu hi ki kunjong elka ki don ya ka hok ban im bat ka hok ban ring mesem kede ka hok hi ka tenrai ka jong breu bat kede ka hok jong ka jinglong breu hi nakta ka daw ikun jong ke leka ki ong hi tanggawe ba kim kwa ara ha ka no ko kom ro ba kum kini ke kana kim poi ha po ke leka ting yo I ba ki khwor ki mi na ki jipun shine na ki pollution ba ki ong ba kim don kita ki particles ki ba hair sa ki sa ki wa nga tharai haba ki one inspection ki nga tharai tang shimet ro kim sa sa shlong na ta ki sa shlong kim yo ire ya ka ta ka jing bat ka jing kran jong hi kum gi sisi ngim kran ya ka jing ka ba manta hendeng yo ya ka lawe ba kini ka kana dalelik kan kata bat ngimla ban len ne ka ba kan don be ka jing kata ya ka jing im jong